Kublai pi baro perlok banyak susuk ki update hak de bat ka FIFA World Cup sang subscribe ya kana ka channel. Kumta ka Croatia ka leyo ban lam khmat nungkong lengba ka kol jong u Iwan Perisic ka balap long yakin ong Cristiano jong ka Portugal ban khuslai. Henry ka Portugal kam sim la pendem den balap page binia ada ka war ka Portugal ka leyo penalty. Badu Cristiano Ronaldo ulapan urlong klem bekla ban pen ya khaj wela way kene ka kol kala pen khi imbiang ya ka jingkermen jong ginong Cristiano ka Portugal. Kadba ka jingale kai kala jankud lai kumba yanam don shu manoba job anre ha ka por bala pen jalan u gan kalo Ramos u bala mi jingale kai den ula thep ya ka kol ka ba koridor tam leng ba ka header ka ba itenan ban ka Portugal kala tam arla way ka Croatia kala persyang ban penyak khaj haki sekon ba khaddu anre ka kol jongki kala sha weng namar offside haden ka jing bishar da ka war dagna ka jing job ka Portugal kala rung saka wan ka babut anre ka jing kun ka bawan kan long ka ba e ba persya ya ka Spain kane kan long ka jing le kai ka ba ki pai ba ka perthe kila ap khmi lanti hadu ka Portugal kan la ban peteng ya kane ka ru kom ya le kai ban le shikman to ai ka jing mu jong phi ha ki comment section